to sar nge klipi gre ko bai te ka e ga daw ko ba pelong ya phi ba phin wan chane sha thain jario khala ba kum ju chane sha thain sangkhat Lui shibun ngawan shilian no taka jing smokia taka jing sukia ya ka jing long jing man aga bai de bat kini ki riu ki jong ik ba shong shabo ki kaput aga bang i don shibun ki jing duna shibun ki jing de ko te namar aga jing sotho hi ke jonga bat ka de ban long hi jong baro hi bahongi kren ye kinu kinu ki bede ba ki jaka puta ka bahi bagi wan bet sha ka tu ka jaka bet ka badon kata ka jing ka badon kami ka jing pen bet te bade lo jong kata hiru bangawan da kata ka adien ba kidon kini ki parlok ki jongi ki ba shong basa si sepo kapot ki ba ki pen pau ye ki jing ki jing sokhia ke jongki pat se wat hadu kata ka jing do nong ke jongki lada ka sarkar India ka kumba ka thumu bansna ya taki mai ki kida ki jingker yo nu khaput pat kada ka jingker ka baklam da pet banya klam da bishar banya ki kumanga wan mentan hangni don tu ki baki ong u tau 0 point way lie not real mo way lie not not way lie not way wannan hangni ki ba Shiliang gari ke jong ke India Shiliang jong ka Bangladesh te ka ban ka bakidi ban le kalong now to 0 point ki ong bakidi ban shna ye kata ka jingker kumba shispa sanpho yat mo shispa sanpho yat ni shispa lai pho mi ta kum tokat pade tama shispa sanpho kata ki kandon balabu dan rek ka bui asu kalong ba kata ka NBCC kani ka company ka bari ban shna ye kani ka unu ban care to put jongkar India kamot ban care mdei shispa sanpho mdei kumbajan 1 kilometer nau tau point but ada gale komta kan ga jingdo nong ya kini ki try snong kini ki bedon sedin jonga ki lengkha ki jongki ki bri ki jongki te kom kini ki gimdei ban ni de ban gimdei ban sha te kumta kata di ko bai te bat ngi smauru nakaliang jong kadiki kita ki prashnong kiba ban pau ye ka jing bam sopun ka jong ki halor ki jing ya kren ya bede bat ban ayon ka ya ta ka mo kita ki jaka na kumta ka we to surok na ta ban snai ta ka fencing te ki don ki jing bam bet hang turu te bat na so da ka jing wan ka jonga ngayo snow ya kita ki jing but snow jong kini ki bat no shong snom ya kata ka jing bom skohun jongki bat ka jing bom bet jong kita ki bor penyat ya kani ka bede bat kani ka bat snai kini ki fencing ni kita ki jing ger te kumta da ka ba ngawan hi bat ban i le jongki khamat snow le jongki score na snow ba ki kat ki bor ki bade pet ya kani nadu ke district administration nangta pada kini ki bor snong kani ki NBCC gidi ban wan dala dia ban pet tinga so ba NBCC ka ong ba namar bandash na ta shispa sanpho yat ba ki ong kan don ka jinglut ka ba crowd namar ki hapan snai ka jingking balengin perkhat ya kata namar na ka banta ka jing mentoy jong pat ba te ari ban hapan sna ki hapan sna ya kata ka jingking kamat de kat bade nomor kadi ka hok ka jong pat ba bat ano ye phi he jing pet chunga kani ka jaka phla bani i kani ka jaka ka ba lada ni nyem yata mo ngindu no kat kani ka bolong ka lat ka ban jingker khu ka ba se wat ka kam jingok kai ha ka kam mo ka ban kani ka do kha nang ni ki bula ban yo bat ki don ki lengkhar hang ni ki bangla i dei jong ki khamat te de namar kata kata na kalian ke jonga da kata ka jing smokia bat ka jing smokit kle na wan ban pet bat na kalian ke jonga ngan persangkat bala
pada kren bat kita ki badai pet ban kami ke NBCC ke district administration wat apok kan ki pratli ki snong ban penbet bat u daloi u ba nge so ka don ke jing bam ya snok tho jingmut te en persang nagaliang jonga kat pala pan penbet ya kan ni khnang ba ke ke bangile kan long ke jing man toilang ya baro pakanum dai ban don ke jing du yeno yeno mo rei kan long ke jing man toilang ya baro te ka eka ko bor ka ba phi yo ban ai ka bor jong wi district ka jong isa ke ke baga kwa ban kan tu ya community ngam tip lo DC lawan hi te jong ki ban pet te jong ki khmat ani la ban pha de kinu ki officer ke jong u tamba ke badon kam kalong ban pen dikna bai ke ka fencing ba kin le ba ida na po to 0 point tamba nga so thu ka taru kalum long ka basuk ten rei kat kum ki kandon chispa san pho yat mo kata di ko bai te bat haga bede bat kata jing pamya jing pher jing mut hapadeng daloi bat kita ki prashnong snoba hawat kadan mentang ki ong bala ai se ke yang bisar pan penbet manu kita ki try jong kata ka jaka te ya ka taru haji sisa kam dei ka kam ka ba e ya ka ban penbet namar nas kat ko mi jing tip i jonga kom ha ki snem kha khandai spa khandai pho aga por ba ki snai to surok na muktapur adu nika jalia khola ne jalia khola kabadon kumbak khat san point pra kilometer te haga to ko por kidon ki try bri ki yo eka compensation like no kitu ki jaka ki bam don kita ki try la ni ki bam don kanu nu kan jing rap te kumta katu ka compensation kaya no shaka sudah lai la ni sha ka ilaka te la da haga ko por ke don te balai menta ban ong pada wanyo sngo ba kim don try te kalong ke bangi ka bam snow shy hanta te ngaso ka district administration pat ka kita ka yang besar ne kat juga baka ka district administration kala IT bahkan pet banyak kita ban let's history ban pet namala da menshwa ki don kita ki try jaka kum no menta kim don shu te kita ki ba ngan sa pensyai ngan sa kren bat kini ki bor juga district ko